haganigi yukrish Bakhuid in Duai Nagabinda Kajing to Tide Bam Jukut Min Siam Jong Piam Maulam Batkum Juru Nagabinda Kinga Sanjong Leticia Kim Day Niduairu Nagabinda Kajingwa Jinkha Jong Asanta Linkoi Niduairu Nagabinda Klabarin Karkongor Bad Jessica Kongvir Pakinio Kajingwa Jinkha Duai Nagabinda Kajing Jatai Bamjukut Kerpang Dakar Right, stang mas Bakhuid nabar kentai kuah. Ko para tongin wan rahakama tu jisu kijing tumu jongi baro kam dame kijing tumu shimet bau jisun kta yangi ukta pen koi don bun ki himmen ke para ke bakar pahadi kijing tuwai naga binda jongi ngikin mau yiki baro baga jingi sne jongi jisu nang hiar halo jongi kapdeng ki jinge babun jongi don ki bala do jingar men don ki basonsi don ki ba pang beshta Iduairu Nagabinda ka Bible Convention hagani ka Sngi say jain waka bor jisu nam pau hangi wei pai wei ngi ki bashiminda ngi haga jingriu bhlai ngi kot kar phadiyo jisu haki inga sem jongi hagi jakha bangi shong ban shiminda hagane ka mas ai baka jakha ba pidon kamda me pi ki bashiminda online kalang shisha ka jakha ba kandang haga ba pishiminda hagane ka mas Bakhuid Ha kerteng uppa baru khon baru mensi Bakhuid kajinga e jango trai jangi u Jesus Christ bat kajingi jango blai lembat kajinga sulak jango mensi Bakhuid kindon rengkha bat pi baro ko himen ko para tong inang sange shipor ban panmap naga binda gilait kila jangi gi yosno naga jimpule naga kam jangi apostol Kumno kibriu kilastang bandriam iawu Stephen na marba u crunch pang u jisu henry u dapta ka boru mensiam Bakhuid ula kranya ka jing shisha ngiru ki trang bangindup dapta ka bor jing mensiam Bakhuid bandup yang scam na ka binda u Chris Jisu be eat map yangi site kud yangi na ki pop barro ki bangilale nga pala how play button board barro bad happy ko himen ko para bangilale pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakrao e janga ne markata nga karpadi ka Maria Bakhuid Kabayaisa kateisoti yaki angel batkiri kuwi badiapi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro inisune yangi badandala mapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen.
in nia duwai. Ni duwai nagabinda bara ke jing demo jangi. Ni duwai ru nagabinda ke jing alum lang jangi cardinal baro nadu hinyu tarik banjit ya upa Bakhuid batimai. Ni duwai nagabinda ke nega conclave bakalong ka basizo benyo ya upa Bakhuid nagabinda benyalam ya kabalang. Ni duwai nagabinda ka Bible convention. Ni duwai nagabinda bara ke jing demo shime. To ai ngi karpat koble badan board baro ba da ka bangis loit no ya ka jinglong riu rim bat ya ki rukam im jangka baro ngilla ban im kumba ukris ula im naba melapalong yangi kummawu lemba ka jimpen kia Paskha da utrai jungi Jesu Kristu kun jame uba im bat sen sha renkat badme ha ka jingelong kawe jungu min sim Bakhuid Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule nakikam jongki apostol hakitu kisngi Stefan ubadang dap da kajing ai bat kabor ulele bun kikam ba bat kidak pela hapadang kipaj ba. Te kato kat ningut kibana kasina kok jong kibala lajlut kumba lakot yaka. Bat kibana kinong kirini, kinong Alexander, bat kito kibana Silisha, bat Asia, kilayang bat kilaya saidnya, bat Stefan. Henry kim syamla ban ainya persya ya kajing stad, ba ai ya uda, ba ai umen Bakhuid da ka ba ula keren. Kumta nari kila kenshot ya kibreu kibala parab ngila yosnyo ba Ukren ya kiktin ben blay persya ya Moses bat ya ublay kila penki ya upaj ba ya kitemen kisan bat ya kistat an bat kila ya wan syau bat kila ya kem ya nangta kila ya lam ya hakmat kadorbar bat kilabu ya kisaki lamler kibalaong uni ubriu jusange ban keren ya kaktin persya ya kani kajaka Bakhuid bat ya kaan namar ngila yosnyo ba uong ba uni ujisu na Nazaret penjot ya kani kajaka bat penkela ya kidustur kiba Moses ula ai pateng hangi bat kila ya pet shan ya Barok kibala syong hakadorbar kila yoi baka khmat jong kalalong kum ka khmat jong angel. Kaktin jong utrai. Isongo yaw lele. Bar pras pa kakenda. Suksu kita bayai klem
Utrai undon rengka bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum uya anis. Kaburam hame katrai. Haka Sngi kababud utau paidba ubalasa hasiliang kaduriaw. Ulayo I baladon tangkawe kaling hangda. But ba ujisu mshim lakiu hakaling but kisinran jongu. But ba kisinran jongu kila leitang para maki. Henry kiling nat Tiberias kila wansha jan kajaka hakaba kila bam yakipu yanda utrai ulala aingu. Te haba uta upaid ba ulayo I ba ujisu umshim don hangda. Lemne ki sinran jonguru kila kiu hakiling but kila leisha kabarnom ban wat ya ujisu. Haba ki paid ba kila lap yawu shashiliang kaduriyaw kila ong hau ko nungi kai menno me wan poi shane. Ujisu la jubab yaki shisha nga ong happy pi awadi nga om na marba pila yo I yaki dakishin. Henry na marba pila bam yaki tu kipu habanda kadang. Watre nagabenda ka jimbam kabaduno. Henry totre nagabenda ka jimbam kabane shadu ka jingim bam jukut. Yakaba ukuno bruyo un ai happy. Namar hau uble upa ulashon yakashap jimmenjur yak jongu. Kumda kila ong hau ayu nginle kramban pindep yaki kam jongu ble. Ujis ula jubab yaki kane kalong ka kam jongu ble. Ba pinged hauta ya oba ula pa. Ka gospel jong utrai Jiro yame ka Chris. ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Hakane ka juk kaba minda ngila banyo I bun ki bruyu ki bawad yaw bale. Lajanlo manla ki niyam ki wad ya ublay. Bun ki bruyu ki wad ya ublay. Larangi peit hakari jongiru don bun ki riu fareng ki wansha kari jongi. But ki wad ya ublay. Don bun ki riu fareng leze kilong ki Catholic ne kilong ki Kristan paka ki wan sha India panangta ki late sha ki jaka jong ki niyam ba per ba ki late wad ya uble hangto don ki ba late shong ya ka jimpu son bon Sngi ha ki temple jong bon ki niyam wad ya ki Kristan wad ya ki Catholic. Ba nangda ki pediang ya barro ke jinglenium jongki nangda ki lay pai da ka jingkomen. Shisin kilalong ki Kristan babhatam Catholic babhatam Henry menda kims ngau janshu badu jisu bad ka balang Henry kidang wad ya uble shawe. Hakane ka dor ngilaban yoi bun ki briu ki wad ya uble komne. Ngideban kirli bale ki briu ki wad ya uble. Don ki briu ki wad ya uble nagabinda ka jingsuk shipor arpor namarba ki sausi palat haga jingim junkie. Don ki briu ki wad ya uble namar ki kam ki jam junkie kam seizo. Leze ki persham ban le bun ki kam Henry kam seizo ka kamai ka kaji junkie kam seizo. Don ki briu ki wad ya uble
lese kimpa dio kano ka kam. Don gibru ki wad ya ublay namar ba kim don jingsuk but ke jingyatli haki inga sem chunki. Don gibru ki wad ya ublay nagabinda ka kaspa kapeu. Namar ki perkat lada ki duai ha ublay kinyo kaspa shibun. Don gibru ki ba wad ya ublay nagabinda ka jingkoi jingkia. But don gibru ki ba wad ya ublay nagabinda ka bam kadi kumpangiyos ngo naka gospel minda kasngi. Don bon gibru ki wad bakala ya ublay kumni. Lese don gibru ki bamju duai ki jaitu banduai ki bamla por banduai ki stang banduai kindit kinsan haba ki yakindo jinge hakama junki. Ngiyos ngo gibru ki on ngamdo don kam banduai ngamdo don kam ban late jingyaseng namar ngamdon jinge eye ngamdon problem eye ki shait on mat ki bru ki badon jinge mat ki bru ki badon ki jimpang jingshitam kin late wad ya ubale namar ki don kam eye ki ya ubale ngi ki ba klein bor ngim don kam ubale sisha henry kum kini ki bru Ngiyo snow but ngiyo ki wan sha oble ki wan wat yaw jisu haba ki snow kut lad. Don pun ki buriyu ki wat yaw jisu haba ki doctor ki ko ba ko kong pin imslem namar ka jai jimpang ka ba pidon kalong ka ba shirke tang da ki banai pin kut na ka jingim champi. Haka taka por ki bru ki wa shirhem ya uble ki duai shirhem hakama tu Jesu ki kloi ban shashitam nagabinda ben yo jinkoid namar nagabinda junki tangkawe ki don kam happadeng kane ka jingjin jar but ka jimpang ka bajur lada u Jesu uisne yaki kinyo jinkoid biang nangda ki kular bon ke baro lada me pinkoid yangana kanega jimpang ngarai ban shakri tang iame kini kilong ki ju ki buriu kila kran sarong shua ba kilong bapang bashitom haba ki biang ka jingkoid jingkia kishait on ngamdon kam uble ngamdon kam yaw Jesu tang ki bapang ki bashitam kimat wadi autrai henre minta maki kistang ban kular hakama tutrai lada me penkoid yanga ngan shakri tang yame ngan khla ka ba mutno ko himmen ko para ngiyo isaudong jongi kibru kum kane lese haki inga sen jompi ru kila bandon kibru ki kran sarong haba mapi pat pi duai shirhem maki ki shong riki bein ya pi ngilaban yoiru kibru ki riki bein ya kibru ki baduai ngilaban yoi kibru ki bakam shirhem haga jing duai henre maki pat ki barki bein ki ongam da don kam ban duai bale ngi wad ya utrai bale ngi wad ya Jesu kini kibru haga gospel minda kasngi kila wad ya Jesu kaya jing to mo jongki bale ki kwa ban yo yaw Jesu u Jesu hi ula on pila kwa ban yo yanga pi wadi yanga namar pila yo jimbam kibru ki wadi yaw Jesu nagabinda ki kambala kibru ki ba wadi yaw Jesu nagabinda ki jimmando shipor arpor u Jesu ong yaki pi wadi yanga tang nagabinda ka jimbam tang nagabinda ka kampala ngidon kam kirli yalade kabangi wadi yaw Jesu balengi wadi yaw Jesu habangi stang ben duai balengi duai haw Jesu hatongi duai haw Jesu nagabinda ka kampala hatongi wadi yaw Jesu nagabinda ka jimmendoi shipor arpon Padu Jesu on wadnum wadianga nagabinda ka jimmendoi shipor arpor. Padu Jesu la on shaikadar wadnum wad ya uppu baput kaloi. Buon apdeng jongi ngi wad ya uppu baput kaloi.
Bon ki Kristan ki duway nagabenda uppu baput kloy. Bon ki Kristan ki ngeit haw Jisu nagabenda kum kini ki jay uppu baput kloy. Henry Jisu paduang lada pit long Kristan pidi bandon kamensiam banyaine hadu bakod nangda banyop pediyang ya uppu bamput bad uppu bamput ude ujisuhi bona preng jongi ngim sotu ya kane ngi perkat ngi don ha kaniam ngi don ha ka jingim Kristan tang banyo jimmen doi shipor lese nagabenda ka jingkoi jingia nagabenda ka spaka po nagabenda ka roy ka par nagabenda ka jingomen shipor ar por jongane ka perte nagata ka daw ngala ong bon ki brio ki wat keleng ya uble lada ong ki brio pilesha uta pilesha kata pinsayo jingtengen ngi kloy banwad don bon ki Kristan jongiru don bon ki Catholic jongiru haba ki brio ki ong pilesha uta pilesha kata pilesha tai pinsayo mad jingomen pinsayo mad jinglai loid dan bon ki brio ke perlong bon jait ke ble haka jingem jongi da ka ba ino ya uble ba shisha kane kalonga jimma jong kane ka juk duna ba ki brio ki wadia Jisu namarba ki trang ya u ban eat ya u ban yalong kawe badu ko himmen ko para lada manga ban mapi ngilong ki ba wadia Jisu tang nakabenda ka jingtungan shipor tang nakabenda ka kampala tang nakabenda ka jimmentoy shipor arpor nginum la banyo ujisu haka jingim nginyo yakaba ujisu ay hangi henre ngin sa duno ujisu naka jingim jongi henre ngide banlong ki ba wadia ujisu banyalong kawe badu ban imshi junom badu bandon badu habakot ka jingim jongiru henre ngi haben kala kabamot ngi haben pente maya ka jingim jongi lem konda ngin sakut ha ka jimbam ngin sakut ha kaspa ngin sakut ha ka jinggoy jingia ngin sakut ha ka jimban doy shipor arpor tongin pen bet ya ka jingim jongi kille yalade balenga wad yaw Jisu hato nga don por bandon ban Shong rengkat badu. Hato ngadon por ban pelut ya ka por rengkat badu. Hato nga kloy ban roy rengkat badu. Lem komta ya ka jingim kabang im ha ka bakot ngilang Kristan kalong ka jingim tok. Jingim batok namar ngim don satya jingmod banyalong kaway badu Kris. Ayu Jisu nang karku kardo yangi bangindop dap daga boru menstriem Bakhuid banyang saki nagabenda jongum. Jisu bait karku kardo yangi pin bait ya ka jingim jongi pin slay yangi daw menstriem Bakhuid bad hakamat kino ki jinge bangin nom kin randin ngin wash da yame namar ngi kwa bandon lang bat me ban imrangkat bat me ban yasrim bat me ha ka jingim jongi ban yang saki naga benta ka burom jame en yaro ya utrai Jisu Kris Amen. Tongin plai ka jinget ka jongi nganget play part and por pa nang tao ka beneng bat kenda but how Jisu Kris ukun pa marwejung utrai jongi yaw bala purna men sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria teisuti ibala shale ben po Pontius Pilatus la sanar pnayabu la yap la tep yabu la khiasha ki bayab kaga sngi ka balai la mi pad ki bayab ula kiusha bane ushang shakabon uplay upa badon bor barra nang dawin ban pat ban bishari ki bayim bat ki bayab ngangit how min sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya selo ki rikuid haga jimma ki po haga jimmi pat ka do haga jingim bam jekut amen. Lies Pak Bakhuid. Take
to ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga bar jampi kalong ka papiang kun ha ublei upa badon bor barro Trai beding jing knyar ikti jong pi nak na bata ka jing ro ko burom ka steng tu. Jing ta yang ni bedeng balang ku jing ra ro ko wei. ai ba ki jing duai jongi kin kiu shame ko trai rengkat bat kini ki jing tharwa kinia bakumta enda habala pin koit da ka jingisne jamme yan prolong yangi ki babit dor naga binda ki sakrament jonga jingit bakra bor jamme da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat pi. to kentiu yala ki donot Ikti ki shall try. tonginaingu ya utrai ublei jangim Ka shong ho bakate. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hagi por baro beniro yame kokin ran henry kamdam hagene ka por beniro pindon buram shushu yame naba yaukri sukun lambarot paska jangi lakinia ju pep benterwa yalade nagabinda jangi badu yada yangi da ka bayai yaside nagabinda jangi hakama jame ulong u jinkinia ubam yapshu ukon lambarot ubalasha peniap shisin uba im junam namar kata habala dapmia daga jinkamen paska ka parthe baro ka wai karsa daga jingero yame ki bor benengru bat ki kinhun angel ki ruailang yaga jingruai janga buram jame bat ki penpana kalem sange tongin tuwai daga jingriyo pale bandup dap daga bor jong men siam bakhuid kanamba ka jingwat jongi yaw jisu khalong tang banilang kawai badu bad bania surim badu hakie ke baro bangin dup don badu shijino dashisha melong ubakhuid kotrai katmei jong ka jingkhuid barom namar katangi karpadya me topen kuit pen kantang ya kini ki jingtarwa jongi da ka pa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki bakin kerlalong yangi kamet bargasnam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yahu badala ka mons ngabha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya oppo bada kabaingu yame ulakdia yawu badalai halage sindran u ong to shim batto bam nakane pi barro namar kane kalonga medjanga ya kabainaiti naga benda jumpi Hakaju ke rekomendal la yabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulayaka halake senran u ong to shim bat di nakane pi barro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutam bati mai bad bam jikud ya kaben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babun naga benda ka jimma ki pop to le yakane ban kan mau yangam Kus nam bakardor jangu Chris
ta pen koi yangi pen koi ya ke men siam hadim pen koi pen kya ya ki ba pangi ba shitam ya da ingi nau ba men na ki kalam ka jimaya jong ka jinget Kata sin bagi pamyuneu bagi negara Ibenda gaji jong ikutra tanah Nemar kata ngi ke ba pen mentaya ka jingia bad ka jimmi pa chungu ngi tarwa hame ko traya u pu jang ka jingim badia ka kuri jang ka jim penim ngi da ai ngu ai dem nemar mela new yangi ki ba bit ben yang ha kama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ki ba yo binta ha ka met bad ka snamu kris ngin long ki bela penyata le kawai da umen siyem bakhuid Token mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hastala ka parte bat to penjanaya ka ha ka jingit renkat badu wilbert marvenu bishop jangi bat bahar ki lingdo bat ki rinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bala yotiya da ka bakurmen ya ka jimmi pat badia baharo ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baharo ngi kar pad yame Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ke kami jango balai u Joseph Bakhuid u Kurim janga ke apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat bangaru ki recoin ki bela pensubaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam chikut bat bangini ro bat pindon burom ya me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawai jangamen siem Bakhuid barro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para iduai kumbau jisu ulahi kai yang iban iduai naga pinta upa Bakhuid temai ba katba ki cardinal ki shong duwai na do hinyo tari umen siemba koden persadi ki panjit yauba ublai ulamon ngi duwai ro naga binda ka bible convention ha kanega sngi sai jain naga binda bara ke bapangi pashitam naga binda bara ke bri ki wans nga pe tino trai kinyo ke jinga e ke jingar ko halo janki koppa jangim ba ha beni kalong Bakhuid teng jame Kanban ka hima jamme kalong ka mon jamme ha kindau kumba ha beni to ayang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasmi patamap ingi kerengkang jangi kumba ngirungi map iga beles niu yangi badwatelam yangi shaka jimpan shoy kan rai to polite yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu baro ha ka jing spoon jamme to ay jing suk jing sign ha ki sngi jangi Krambada ka jingerap ka jingis ne jamme ngilait baro bona ka pop pangin yo jingeda na ka jing jinjar baro kadbangi dang ap keme lendi ya ka jingkarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jungu nom penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka uram chinom la chinom Kotrai Jesus Christ meyo bala ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy Wat pede ki pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka yaga jingsuk bad ka jingat le kawai katkum ga mon jamme mamai uba im bad basensha junom la junom Amen ka jingsuk utrai kandon barabor renka bat pi dab daga jingido Christ angin ya ingu markelia Yes.
hakami ukun lam baro jango blai hakami bakit na ka pop janga parte sukito ke bala kot shaga jinga wai jango kun lam brot Kendra yang rong masyarakat, pemenung wakaying jangan, menjadi syong tanah kakitin, kemudian jangan kesekiahi. Dodor kamen siam jagi Yarab ingi ko Jesu ben pediang ya me kambun sin Haka communion men siam Bad haka communion Hakas do hakas nam jami Kramba kajingim jagi kalong kaba saiso Bangin no wad ya me Nagabinda ka jimman doy shipo En rengin wad ya me Itrang ya me Nagabinda ka jingroy men siam jagi Pangindup langkum mame, pangindup ya serimbat me, pangindup ya gajaka sabat me, cicunam hapne. Karku kardo baro kini ki kemen ki para, ki baduai ki bashiminda hagene ki yukirish pakoi, don ki bapang ki bashitam, taye ki laga bor jame, benim ya kemen siam jagi, ben kalaka pamodi ki nampot, pangin lang shisha ki kun, ki bajan bat me man ka kerlit mat. Sumasu keringi ko Jesu, ay boringi ko Jesu, karkuyangi ko Jesu. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus,
Jesus, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Pangintawai, nagabinda kajinga ebaro, nagabinda kajim pinjempura, nagajim pinshitam shipor, ngiduai nagabinda upaba kuitemai, kadba ki cardinal ki alum lang banjid, ya upaba kuitemai, pakabor jisun, bor men sim bakuid ben tre, halo jungki baro. Koppa ubaha bening, to ai bagajinge, mamela ai hangi, haukun jameu Jesus Christ, uhimen jangi, padbah katelit ding jang jingir spoon kan kalang haki dodu jangi tau men siam bakoi kan kersiu biang hangi yaga jing karmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai baka jinga e jame kan pen kala dur yangi shagi nom lur lengka bamju shangtai ban bet yage simbai janga gospel to ai baki tu ki simbai kin pen kala dur na shapo yaga jait ben riu badi yaga perthe mariang baro kawe haga jing kmil indi batikana yaga beneng batimai badka perthe batimai haba enda yagi bojung bamen lavengno kaburom jame kan ting shine junom to ai baga jinga e janga jubilee kan karsiu biang hangi bilgrim janga jingkarmen yaga jingang nud yagi tiar jingkan show happening ai bagataga ju ka jinga e kan pensa priang yaga jingkamen ba jingsuk jungunang sius pa jungi satala ka prothe shame ko ble jungi bala karku junam kallong ka burom barka jingero junom amen ko pa jungim ba happening kalong ka bakui teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba happening to ai ang iminta ka jimbam jungi ka bahala ka su pada map yang iran khang jungi kumbang irung imap iga beles new yangi badwa telam yang isha ka jimpan shoy handrai tapulait ingi na ka basini amen kublai komaria kabadab ta ka jingae tried and but pa agar koi pan play kinte balla kar koi uso po jom pa jisu komaria bakoi komijo play to aina ka binda jungi kinom pop minda abda ka por ka jingya jungi amen kaburam hau pa abda kun barmen sim bakoi kumba kalalang ka pamining kong kum jumintab de barabot junom la junom amen to nginia dubai koblei badon bor baro ba yim junam meu ba pende mai biang yangi naga binda ka jingim bam jikut haga jimi pa jungu Christ to pen roy hangi ya uso janga sacrament Paskha batote haki donu jangi yaga bo jangane ka jimbam bapalait im da u Christ utrai jangim amen utrai undon rengka batpim blei badon bor baron karkoyepi uppa barukhon barumen sim bakoit amen ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jangu trai da ka jingim ka jampi hallelujah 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 mabar kandai pusan Nyngkong Jesus Christ, junam la junam, amen.